dang don ka kynrum kynram haba ïadei ban form government lane ban thaw sorkar ha ka jylla Meghalaya. Hadien ba la dep thep vote ha ka 27 tarik u February 2023, bad la dep ban ñiew ïa ki vote ha ka 2 tarik u bnai March 2023. Kumta ba la kham jop bun tylli ki seat ha kane ka election ka dei ka NPP, ka la ïoh kumba 26 tylli ki seat. Kumta kine kiwei kiwei pat kaba sngewbut ka dei tang ka UDP. Te hynrei halor kata ka nongrim, wat lada ka ïoh 26 tylli ki seat ruh, ka NPP ka dang donkam ïa kiwei pat ki party ban synrop lane ban synran lang ban shna lane ban thaw sorkar. Te haba ïadei bad kane, kum ka VPP, ka INC, ka UDP bad kiwei kiwei ki party ruh ki kwah ban form ïa ka government ha kane ka kynti. Ngim tip shuh mano ba ïoh bad mano ban thaw ïa ka sorkar. Haba ïadei bad ka NPP, ka la leit bad u governor ban bna ïa kane ban ïoh ban thaw sorkar, hynrei dang don kane ka kynrum kynram, ki dang ïai ap. Te sa ïa comment, sa ïa peit lem ma phi paidbah, ïano ngin jied sorkar bad mano ban jop haba ïadei bad kane ka kynti ka election mynta u snem. Khublei shibun.